Kublai pibaro kakateng gajongai di Iamonlang Wahlang ngashong ha snong nontmai mosmai sora te hakbening kong amla kham na pen pau gajing sungu ublai mo bla pli ani kalat bangayo ban nishim bentalang hakanika Sur Kynud bla penya da kadon busko media network ngai kublai ru namta jing I father ibla ai gani kalat kum ki kun kena ki badan ka sap talent mo ko bawli la ai bingin yo ban ya bin I jong ki sap ki talent mo te kadi kasian ka bening kong yang bangin yo ban shim benta kani ka Sur Kynud ho ina dudang ret ngi sungu tanat ban shim benta hakum ki yang mani high gospel concert but haki jakai thor kum jo te ha kapor badang sedang ya ka blind audition ngadan ki jinglong nervous kendiat kum to te da last dang sang ja kan mong last dang long kam shlur shu te deling ba ka jingdan jing image kengkor ila hikai yang kum no bangan yo shbun ki yo shbun ru na I ki experience nang tade bangan kamlong improve shu te da ka jing songret nga karpa de phi ki paro pisngo ba ban share like ki video ki jonga da gajing kasan Jongphi ngala bangan gajing kasan Jongphi ka MC yang bangan la bangan poi shakathong kublai shibun